Na ki tyllong um ka Ri Khasi, ngi wanlam sha phi ka umsngur bakhuid bad bashngiam. Ka Beats Aqua, 10 snem dang ïai pynjah sliang. Ha kawei ka jingjia accident, uwei u samla u la ïap hashen katba uwei pat u la mynsaw jur hadien ba ka scooty kaba ki la shong ka la leit ban tynrah ïa kawei ka truck kaba la ïeng ha ka thaiñ Upper Shillong. Katkum ka jingtip kaba la ïoh, uba la khlad ha kane ka jingjia u dei uba la tip kyrteng kum u Dargash Kumar Rai, 25 snem ka rta, na Mawianglah, katba uba mynsaw u la tip kyrteng da u Habit Sangma, 21 snem ka rta, na Hatmawdon. Katkum ka jingithuh jong ki pulit, kane ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka sngi Balang ha ka por 9:30 mynmiet ha ka lad ban leit shapoh Elephants Fall, Hynñiewmer, Upper Shillong, ba la ithuh ba kane ka scooty ka la leit ban tynrah hi nadien ïa ka truck kaba ïeng harud jong ka surok. La ithuh ruh ba ïa katei ka scooty kaba don ïa u number ML 05 AG 0862 la ñiah da u Durgesh Kumar Rai bad ba ki dang wan na ka thaiñ Pomlum, katba u Habit Sangma u dei uba shong hadien, bad ynda haba la poi ha lad Elephants Fall ki la leit ban tynrah ïa ka truck kaba don ïa u number ML 04 B 0145 kaba ïeng harud jong ka surok.